Yaro yautrai. Ko himen kopera bayit hautrai Jesu Christ. Ka jimpen krai jongi nagabenda ka sngika jonga Maria teisoti kala jan e. Badhagane ka sngi ka bapra jonga jimpen krai nagabenda ka sngika jonga Maria teisoti kumjuru ya ka jimpen shai shapang ki henyu tiligi jingsausi jongu Jesu Christ. Ngila boy ya ka jimpes puson ka bakaddu jong kane ka jingduai rosary ya ka Maria shaka Maria jong ka jingsausi. Bad ngila de puson Henryu tiligi jingsausi jong ka Maria teisoti bad minta kasngi nginang puson shapang ka jingsausi ba henyu jong ka Maria teisoti kalong ka jingtep batimai bad ka jingtep ya ka metiap jongu Jesu ha ka jingtep batimai te kila tep ya ka metiap jongu Jesu sha ka jingtep ka batimai ngan puli na ka gospel jongu ya anis ka ba katkendai saupo bad saupo wai kumda kila penhiar ya ka metu Jesu Bad kila spine yaka dagi jain linen lem bad ki musla ibi kat kum garukam tabriu jongi ju la don kapper ha kataga jaka ha kabala sanarpana ya Jesu bad la don hangda kawe ka jingte batimai ha kaba ompaju tep yano ko himmen ko para ngius ngo ba u Joseph Arimathea bad u Nicodemus rengkat badu Yanis hangne kalam kdau henre katkum ga jings ngautu u Yanis bakoidro u don ha ke jajjong ga dempana rengkat bad ka Maria teisoti bad nushuban yino ya ka Maria teisoti marwai namar nadu ka poru Jesu ula pen kamdi ya ka Maria teisoti shaka jing sumar jangu Yanis bakoid umla satya banino ya ka Maria pat pelaban muduru ba ka kami kamla banino ya Jesu ha ka ding pana marwai ka pen pendap ya ka niam ka rukam ban on tep ya Jesu ha ka jingte Henry ngisautu ka Maria teisoti kalong ka baduk kampad don ka pisa nakataga daw habagila late banaitino yaw Jesu sha ka temple kim shimla don ya kimasi kim shimla don ki lambrot banra bantarwa nagabenda kullong u Jesu tinagataga daw kila ra sha ka temple ya ki ling kedur ban tarwa ha ka temple namar kilong ki dak ki shinchong ki batuk menda haba ka Maria teisoti kayang ha ki jajjong ga de pana bad kadang pen kare ban lake on tap ya ka met jong Jesu kam shimla don pisa kam shimla don kam shimla don gi jingtep te hapen shanya no ya ki jingtep jong ge brio kahapan shanya no ya ka jings bon mensiam jong ki bayit ki batoy toin jong Jesu tinaga taga daw ko himmen ko para ha ka benda u Joseph bakoy jong ka Arimathea wan kumunong yarap nagabenda u Jesu nagabenda kiinga sem jong Jesu ya ka Maria teisoti barka tino balay ka kranshai kada bakila penhiari ka medjong Jesu bad ngila puson meaning ya karukam ka Maria kalapediang ya ka medjong Jesu ha ka ti jongka bad ngala kadawru yapi bakalalong ka jimpediang baningkong ya ka communion ya ka Eucharist bakoy ka Maria teisoti kalapediang ya ka Eucharist bakoy ha ka ti jongka ya ka medjong Christ
Bad ngala kenduro ya pi ngiwe pa iwe hakaba ya jan bad kamaria te suti haka jingri ublay chongi ngiru ngi de balong ki bayi dia ka Eucharist bakoi ko himmen ko para mendang idang yusngo ba kine ki riu kam dame Joseph bad Nicodemus rengat bad kamaria te suti bad Yanis bakoi kila penkare ya ka mechongu Jesu da kaba sok da ki jai bat kom juru da kaba kellan ya ka musla yubi ha ka medjongu ka rukam tep ya ki ju kane kalonga rukam tep jonge ju kila bod ya ka dostor bad nangda kila jidno ya ka jingte bati mai kabadan hakper jongo jasa bakoi jonga Arimathea ko himmen ko para ni dangken mau yandala kaya Jesu kim shim dan jaka kim shim la dan ying kim shim la dan ke jaka ka Maria te so te bade Joseph bakuit kila linga mensiam banwat jaka ya Jesu ba ka Maria kandup kayahu Henry baro kibrio kila kendai haka porkaya Jesu ulayakendo yaka jinkandai na kibrio bad ka Maria teisoti kala bo jingmut ya baro kita ki jinkandai ke jingsno si jonga Maria teisoti kala stang nadu kapor kala yo madia ke jinkandai ya ka jingwan longdo longsnam Bad ka jingkaya Jesu aga porte kalong hapadengi jingkantai ka jing sausi jonga Maria te soti kaloroi haga menda ko himmen ko para haba ka Maria te soti ka petia ka medjongu Chris med bakui med badon buram med bakendang kalong ka Eucharist bakui naga benda jongi ka Maria te soti kalinga mensiam But ka faith yawu Joseph bakuit janga Arimathea bad Nicodemus bad Yanis bakuit benyarap yaka hakane ka jings no kut lad janga bad kalashania ya ka jings born jango Joseph bakuit kalashania ya ka jings born jong Nicodemus kalashania ya ka jings born jango I anis bakoi kala penkorum ya ka metchongu Jesu da ka jingi kila pediang ya Jesu ka jingtep kalong ka da ka shin jonga duwan ka dupa ka jingtep kalong ka da ka shin jonga duwan ka dupa minda kira ya ka metchongu Jesu sha ka jingtep ka bati mai sha per ko himmen ko para jingde batimai kapo kabatimai kapo jonga teisoti ujisu ubale ula longdo longsnam hakpo jonga Maria teisoti hakpo jonga teisoti omju dongi kullung hakpo jonga shwa ujisu ompat dongi kullung hadi hakpo jonga Maria hadi nu Jesu Dina kata daw u Augustine bakui duam ka Maria teisoti kalong teisoti enda la ponia ujisu enda la kaya ujisu bad kala im teisoti nangda ban pinwan dur yakane ka jingmut menda kitep no ya ujisu ha ka jingtep kabatimai omdon mano bala endon mano bala tep hakane ka jingtep shwa ya Jesu omdon yano battep hadi nu Jesu kane ka jingtep ka sa ka jingtep ka bakui ka bakandang nilabanong jingtep soti kumba then pinwandur ya ka jinglong soti jonga Maria te soti leseng imlaban nong hakane kindin hendraban penskavutu ban pinwandur ya kane nga ong jingtep soti virgin tomb virgin mother virgin tomb ka kami soti
ka jingtep soti endala kayawu ula pa ula one boy sha ka po jong ka Maria te soti endala yap la tep yawu ha ka jingtep basoti jingtep basoti jingtep bakoi jingtep batimai ko himen ko para ka jingtep nadu kata ka por hadu minda ka kerlalong ka jingtep bakoi bad saudong jong kata ka jingtep ki pai belin ki tur bat ki dem ki mane ki buram Joseph jong ka Arimathea ulakerlalong ka u hero ka per jong u Joseph Arimathea ka kerlalong ka per bakandang haba u Joseph bakui jong ka Arimathea bakoloi ban pidiang ya ka medjong u Jesus Christ ulakerlalong bapaunam ulakerlalong bapaunam namar ka jingit ka jongu namar ka jingsbun I jongu kohimen ko para habang ipediang ya ka medjong u Christ ngirong ikerlalong ki bapaunam namar ngidon kaspa namar ngidon kanam ka burom namar ka jingstat ka jongi Henry namar la tep yaw Jesu haka jingtep jongi kamet jongi kalong ka jingtep bakui kamet bayim jongi kadeban kerlalong kamet bakui namar hakane kamet jongi hakane kamen siem jongi kawan ban tep ya kamet jongu Kris hamallaki yukerish bakui ngipdiang ya Jesu daka jingkui haka dono jongi shaka jingtek kabatemai kawandrong ya kamet bakandang jongu Kris ngilaban tep ya kamet jongu Jesu Kris tang haka jingtep kabatemai haka jingtep kabakui nagataka daw ko himen ko para haka jingim jongi haka jimmane jongi haka jimpen kre jongi nagabenda ka yukerish bakui kabalang ka kendu yangi bangide balong balak kre haka mensiam ngide balong ki bakui haka mensiam ban pediang yaw Jesu ngi bonsin habang iwan mas habang iwan shimmenda haka yukerish bakui ngiwan da ki jingtep bamkui haka jinglong bamkui nangda pediang ni pediang ya kamet bakui bakandang jongu Jesu haka jingtep bamkui ka jingtep jongi kamde shubasoti namar ka papabun ki bangile namar ki papabun ki bangile ngimtre ki bangimtre shuban kala ka bamut ki bangimtre shu ban penkui ka don ka jimmut haka ne ka bendang Henry ka Maria te soti kala sa jing haka jingkui kala im soti nadu ka por kala pediang yaw Jesu haka jimpen bana jongu angel bat kala sa koi kala im koi haba kala pediang ya ka mejongu Chris haka sangti haka ti haka pne jonga bat kala yai senran ya ka mejongu Jesu shaka jingte bate mai ka bakoi bad kala hikayangi veipai ya ka jimpen kare ka bakoi kabangi veipai ngide ben yai nadu kasngi toding bakoi hadu kasngi ubale minste kamaria tesoti kala pet mi bad mano bala shong pet mit badka bade u yanis bakoi ya uba u Jesu u penkamdi haka jimpe chonga maria tesoti kadba kala shomban pet mit kala pusonayu kala puson jilliyu yaka jingmaya jonga jingso si baro kabakala yakundu lese kala puson yaka sngi bakala pon ya u Jesu yaka por ba u Joseph ula tarai siniu yaka por haba baro
ki nong Jerusalem ki kendai dia ka ya ke nong Bethlehem ki kendai dia ka ba ya ka por ba kala wad ya ka semasi ban ka ya wu nong penim nong siuspa u mesaya nangda ya ka jimpet sha Egypt nangda ya ka jinyalap ya ka ministry jong Jisu ya ki por kila kran bein ya Jisu ya ki por ba kila kran tadburam ya Jisu ya ki por kiba aptapan penyap ya Jisu kadba kala ya dia ka lendi dim pana badu Jisu kadba kala yang hakija jong dim pana Jisu kadba kala yusno ya ka jingyam ya ka jingduai ya ka jim parta jong Jisu baro ki jingjia kala wan dur haka bakala shong peit mit malaka jing peit mit kade ban pelong yangi ban duai rengka bat ka Maria teisoti ngide ban karpadia ka Maria teisoti ko Maria teisoti hikai yangaru bangan shong ban peit mit ban sngavutu haka no ka dur phala shashitam haka donur ka mensiam jongka haka no ka dur phala pdiang ya ka jing sausi baro haka jingim jongka ko himman ko para kadon ka jing mut ka bajilio ban peit mit rangkat bat ka Maria teisoti haka no ka dur ka Maria teisoti kala peit ya ka sain dur ka jongo balai ko himman ko para haba ujasab arimatia ulara ya ka medjongo Jisu shak per jongo don ka jingtap ka batimai kane kalong ka jingle drum ba ar jongo Adam ba ar shak per u Adam ba ningkom ulam mi nak per la beno ya u Adam ba ningkom nak per namar ka pop jongo namar ka jingbam kongu jongo ya ubale minda lemba ka jingkongu jongo Jisu u Adam ba ar ula late rum shak per kane kalong symbolic kane kalong ka dakashin jong per baning kong but per ba ar ka per jango Joseph baku jong ka Arimathea ka kilalong ka dakashin jong per Eden hakaba ka met jango Jisu la rum hak per but la tep yawu ha ka jingtep ka batimai ko himmen ko para u Jisu urum biang hak per Eden u Jisu la rum biang ya ka bala penjada ka pop la penyo biang lemba ka jingkongu jong Jisu lemba ka jingkongu jong ka Maria teisoti habar ka jimmaya jong ka jingshitom jong Jisu Christ ka Maria teisoti kala kongu jar haka mensiam abau Jisu la yap halor ka dempana ka Maria teisoti kala yap ha ka monjonga kala aiti lut ya ka monjonga kat kong ka monjongo trai abau Jisu la duai ha ka per Getsemani ai kan long ka monjome uji ka Maria ru kala duai ha ka ju ka dur abau Jisu ula duai da ka ba mi ya ka sep ba ka snam ka Maria kala duai ha ka donur janga lese om ju don ba yoi ya ka snam kala mina ka donur janga lese ya ka donur jangaru kala mom bar la mi ya ka snam ila puson ya ka ne ka benda ko himmen ko para ka yimba ar ka yang rengkat badu Adam ba ar ka yimba ar kala rum lang bad u Adam ba ar syakata ke per pela ban mudur haba u Joseph ba ko Arimathea ba dangat badu Yanis badu Nicodemus kira ia ka met jangu Jisu ban tep haga jingtep ka Maria teisoti kala sinran kane kalongka jing penwan pai biang ya ka imba ar syakane ke per u Adam ba ningkong ba ka imba ningkong kila mi na per minda u Adam ba ar ba ka imba ar kila rumbiang syakanek per
ka jingkui jong ka jingtep ka jingtu mai jong ka jingtep ka long ka jingkui jong ka donut ka mensiam jong I vei kane kadang jia ha ka jingim ka jongi man ka po habang ito siya ka yukerish bakui ha ka jingtep ha lor ka jingtep uji suwan ban aiti hangi ha ka met bat ka snam ka jong ko himen ko para ngingidon kamban snow kordor iya ka jingim rengkat bat ka Maria teisoti namar ngala dep om ka Maria teisoti ka Maria ka kami jong ka jing snowsi kayam ka snowsi naga binda ki pop jong ka perthei katbang idang penne ya ka donut katbang idang penmeli ya ka pop katbang idang kendai ya ka jingkala ka bamut katbang idang buteng ben kala ka bamut katbang idang buteng ben pai shautrai hadu katno ka Maria teisoti ka snowsi naga binda jongi don bon gilong ka melong ka pa don bon gi kon samla kim treshu ben kala ka bamut wad hakamat bon jait ki jinge ki don bon jait ki nya ban pingsan ya ka jinglo kane kalong ka jing kot ka jing ver yang I vei pai vei ban kala ka bamut na ki pop tolong ba koloi ban kala ka bamut tolong ba koloi ban yarum shakane per rengkat badu adam ba ar bad ka yim ba ar bandu pidiang pura ya ka jinga ya ka jingkar ko baro ha ka jingim ka jongi ko himmen ko para siya ka way pat ka pang ka bang ako aban puson renggan bad ka ne ka jingjia kalong bunsin habalap kalad mano ha ki inga sem jongi bun ki bryukin wan ban pentengen yangi pensngain yangi ban snowlem badni henry duna baki bryu kitle shaka jingtep katkum ka jingyo I jonga katkum ka jinglap jonga duna baki bryu kilate on tap ya ki bryu ya ka met jong ki bryu ya ka met yap jong ki bryu bar ki bryu ki sakut haying jong ki bayam kadon ayu ha ka ying jong ki bayam ka jingkawai kisah kut bonsin haka jingko wai henry kim tre ban lei shaka jingte hangni habalaka ya ujisu kidang duna bhaki buriu rengat bado Joseph bat Maria tangki masi kilalapor tangki murad kilalapor habalaka ya ujisu endalaka ya ujisu tanggi baduk kila lapor yanda layap jisu wad ya ki apostol ya ki bau jisu la tum kerpang la jit kerpang pen gandang kerpang kila pet ya pet im tangkat to kan nongot ki beryo kila don ha ka jingtep jongu jisu tangkat to kan nengot ki beryo kila senran kila raya ka metiap jongu jisu ko himmen ko para ni kalade ka por jongi ruban kelana kene ka rukam ban lake on tap lada pikoloi ban lake ban pensngain ya ki inga sem jongi bayap pide ban don ru ya ka por pide ban lapru ya ka por ban lake on tap iaka metiap jongge beryu haka jingte ujisu hi kanga yangi lemba kene ke jingcha ka Maria teisoti ka pasiau hangi pet pi ki kon bayi jonga pet ya ki pi ki kon bange pe ke bayi ya ujisu habala yap kon jonga omdan mano ban lake on tap ki baro ki lapet ya pet im shano kikwa ban penim yalade klem ka met bakui bakandang jong bunsin ngiru ngipet im pet yap ban yada yalade nakamat ka met badon burom jongu Chris ka Maria teisoti ka pasyaw yangi vai lemba kane ka jing poson to lomba kaloi ban up
bat ka Maria tolong bakloi manap ia ka jingte batti mai jongo Chris kenamba ngindup yang saki nagabenda ka jingmaya ka bakam kongsan ia ka jingmi pat jongo Chris hababar kiberiu kila babe kila benur kila ting kila snausi kumba pet ya arngot ke sinran jongo Jesus sha Emmaus da kikmat basnausi baro ki apostol janguru kila pet da ki kemat basnausi kim shimla bana uju jisu bala om ngan sa shashitam ngan sa shaya barhaka sngi balai ngan sa mipa lada kilong ki ba pepang ya ka ba jisu lahi kai kinom pet henre kim shimla don ka jimut kim shimla don ka jimpen shai ben skabutu yakabau jisu la ankala urlom yansa shashitam ukunu beriu yansa shashitam hato jisu shimla shashitam wala shashitam naka yingjong pilatus wala shayap artili ki jinkolaru jisu la kala urlong haba kala urlong kine kide ben ngeit automatically ladaula ong unsa shashitam unsa yap menda hakasngi balai udeven mipat ubale umju kular khai ubale umju tak ubale ukrenya kabashisha ubale ukikaya kabashisha hakak tin jongu ngideban long bange ngideban long bakongu bange ngidon tangka weka kemi baneng kata kalong ka Maria tesoti ladangim treban kongo yaka ladangim treban id yaka kumno ko himmen ko para ngila bange yaka jingmaya jonga jimme pa buon ke beriu kimpediang kade ka Maria tesoti kalayang scam ban ang lada kane baro kala urlom kaneru kan urlom manobalaban hikayangi syapanga jingmaya jonga jimmipan tang Maria tesoti ka Maria kemi jonga jing sosi kalaban hikayangi syapanga jingkardor jonga jimmipan jongu Chris lemba jonga nginsatip yakane ka jimmaya ka bakongsan haka jingim haka jinget ka jongi kalan ka Maria tesoti kalong ka ba yangi banget ya ka jimmaya jonga jimmipa lesa don bon ke beriu ke ba yalap keleng kalam ka Maria tesoti syapang ka jimmipa kine kilong ki jingyala kalam don nongrim kan jingyala badon nongrim kalong ha ka bangi don rengka bat ka Maria tesoti kabalanget ya ka ba ubale ulakulat kan urlong kandep ha wukun jongka kane kalong ka jingai kane kalong ka ba pinlong yang iban ngai jilliu ha ka jingim ka jongi ko himmen ko para malla ke jingtep kalong ka dakashin kalong ka jingyalap yengi syapang ka jingmi pa malla ke jingtep kade ben yalam yengi sha ka jimpendep ya ka jingkular ka jongo bale bad ngin sa mipa pi ke bas ngausi halor ka jingkalad jongi kon jompi yaki bayir batoin jompi tolong basanya ha ki jingtep haba pi pedia ka jingtep haba piyang ha ke lung jingtep pideben ngabutu kane kalong ka dakashin jong ka jimmi pat namar yawu jisu balatep ha ka jingtep batimai ulam mipat ha ka sngi ka balai ka Maria tesoti kala shong pet mit kala duai klam sange da ka ba kermen ba une ukon janga on samipa kata kalong ka por janga jingkamen ya baro ke brio kata kalong ka por janga jingvengno ya ka jing sausi kata kalong ka por janga jingnya jingvengno ya ka jingdo jingkarmen kata kalong ka por banyat ya ki umat na ki kemat jong ke bayam sausi ka jimmi pa jong Jesus Christ kalong ka por jong ka jingkamen ban snabutu yakane ban syampang yakane
duai rengkat bat ka Maria te suti le riu bale ya ka Maria te suti pediam pura ya ka Maria te suti haka jingim ka jompi kalam ka kami baneng pinum laban penjanai ya ka ne ka jing maya jong ka jing me pat ka jong ukris haka jingim ka jompi ko himan ko para ngidon kam ya ka kami baneng ngidon kam ya ka kami baneng bandup dap da ka jingai bandup dap da ka jingin tolong ba id ya ka kami baneng tolong ba buram ya ka kami baneng tolong ba klai ban ya rengkat ba ka jing sausi jong ka kami baneng pindup manba pindup penjanai pindup penkoi pindup yo ya ka jing kharko ka jo ngan penkot no hanni ba ka jingim jongi khanang ka ba seiso kotrai jisu karko kardo yangi ki kai yangi ya ka rukam kam kami baneng jame kala yai sinran yame hapadeng ke jing so si jonga kala yo ya ka jing kame kala yo mat ya ka jing su kala yo mat ya ka jing job nama kalong ka kami ka ba kermen ka ba shania tele telan ya ka jing kular ka jomo bale hikai yangiru ban shania ya ka jing kular hikai yangiru ban ngei khame uble badan bor bar an kar ko yep Uppa Badukod Badumen Siem Bakoid Amen.